Federation of Fkjgp and Garu People Mawphor Unit Jongkaram Brai Circle hadian bakalayo ya Kajing Ujor na kipait ba nong shong shinong halo Kajing ma ka ba ap na Kajing Sunjor jong kilaitli ki post electric hakashnong Mawphor mantaka sngi ka khat atrik unailor araja arpulai kalale banbu da Kajing tho shaw executive engineer jong ka MEPDCL Nongstoin Division West Khasi Hills nakaliang jong uteu officer ubadei pe ulakular bashen masin rang kamaryang unsa pha ya ki breu bankit no ya ki te ki post electric hakashnong Mawphor bat banthung no da ki bathumai kumta na kaliang jong ka seng ka panpaw ya Kajing ai kublei kerpang ya uteu executive engineer ubalakular ban shimkhia bat ka seng ka yai ap khimi lenti ba unpun urlong no ya ka te Kajing kular na ka banta ka baha ka miat jong ki pai ba kani ka longkat kum ka kerwo nau ba espalier president jong ka Fkjgp Mawphor unit Kajing Ujor jang pagba susna wang sing nakatao jang kajing senjor jang ki lightly ki electric poles aposno ke mentara sini kum kaseng iwan ban kerpat ban bu da kajing thau shau assistant executive engineer MEPDCL Nongstoin Division ban kerpat ban ai ki post ke bathmai ban jali namta ki post ki bala jat ki bala abjingma ki paiba no shinau bat ke basno tanan ba gile kendo ya ne bu officer ba dai ya gane ga banda blokular ba hagini ki kidep singi bu sampa no ki rong trai bat ban pendap bat ban bahalo ki tu bi jaka te nagali yang jungi ku maseng ro ni la lek bene kendo bani officer lakular ban lek kam kloi namar ba kabu jimai pagba tena kaliang jungi ko masengro ni yai ap ya tena ka kam hadu baganadap minum sanghat ko masengro